ba Ronnie hapdang ga jingele ka nge ba namar ba Congress kadan hakata ka bangion tin paran in the babship ke bakiong namar ba ki kunram ke blami kisnem ki blalai henry kumno pat philalai chopaj ba pen so tho pat ikin nongrem ke jong phi habede ba ka seng Congress pat kum uri rang ba nakate ka constituency ba phi pi manta ka ebangi keren ni ki paidbah haka jing don ke BJP po Delhi ni pesutui paidbah manta ngi hap perkhat nolor ke development ni perkhat sukini ki an ki ba mut ban kata ya ke jai ban riu jai berulum jai ban riu ret pai chungi pipekum ke sie uniform civil code kawai ka keten telit hangta ka ban kata executive schedule ka ban penduk itu ki British sensyar baki long syaman syakibo berlapan scam nak schedule untuk kerja long try long kerak kena siap kan ini pensoto ikipai bah hoi karoi kapar pada si benta kam jungi rebo kam kongsan benta nimde syuban perkhat tahin ijeli jungi ijela jungi ya perkhat pat sakathe kajing ma kabab no po Delhi kita kanu ka lenti pat ka philalai chupai ba pensoto namar ba pia kon yo kortong ubadang syurung cha kaseng NPP kabala sensyar ya ka sarkar la sansnem pat mauru la long menteri sarkar pi kai bangi pensoto ipai ba ngiong ba lada ka CB ka lalong ai ke NPP ka don bentalang ban pelong ai ya ka si nile chakata ipai ba tengong sisin ba lalong ai de ban yele persya ya ka NPP bud BJP ngidon kam ka National Party kemut ka Congress nomor kini ki ai ki bomi na parliament ngimla ban ya da po jela jungi po assembly jungi ya peda station po parlimen Lok Sabha bat Raja Sabha. Dengi keren lor kita kinongrem rementa kensan pat namar ba phi la job pat khat live vote ya kawai ka kertong ka ba 4 judan ba idur itu dor khaman naga seng ru ka badang thumai kumno phiton ban ong ba de ka Voice of People's Party kalong kumne ma ki paidbah ki lakwa ka jingkela tele se ki im ha ka VPP ba kam idon jingkyrmen denrai ki paidbah apat kila persang yang asposnam te ki ba le se kini arngut ini a ki jingkyrsan te ka jarang khat ba phidi ban tem ba itu idai syukur ban ga itu Ronnie Lyngdoh nong lai ngaru Lyngdoh nong lai mo te syujarang khat mo maybe katangi la banong coincidence ke syujarang khat denrai ki brio ki pet yanga bangla tre kabar pat se kiong lomba kene ka sengila banrat ding khong ya ka bom sap ya kene ka senchar khadar ka bom burom shu ya ka ain kade kata ni bo MLA jong ka Mylliem constituency lapan mi ya kata ka progress report ka jong bola train namanta ka Mylliem constituency tenre menta ba phila job pidang idang bonem ki jingtuna pi ka progress report lada pi peni progress report tang ke mele scheme ki pat ki policy terkam bila wanra pi pe ya ka poli puthi ka koi ka kya nta ka CUET pi ba pin chu thau ka yeng building ba pinong la thau yeng building ka to ka dei tang ba pin poi sha ka thong kam dei ka thong de nga so ki to progress report pi pala je de pi bo pin tre tendai na lor kita ki kampan roi kai pat ki policy thmai ba fila wanra mdan kum minister sans ne mda kai pat nakaliang ka jong phinam ta ka Mylliem constituency ki ki kam ki ba pidang namar hilalong MLA ngatep apor ba phiram phi pangnot pidang angnot ibadang dei ban train nak menta ka Mylliem nei menta ba phila job pat kai ka ba dang perkhat ba di ban le ka constituency pi babon bangin di ban tre ngihap kentiu ya ka yo ka kot jung paidbah marka jingya pher hapring ka yo ka kot hapring uta uba khendet ngot bod ubon kelayar pala ngong ka gap is too wide kata ki economic inequality kata kawai ka thong ngin thau ki policy terkam kumno ban monrai kata kabar ka koi ka kya bat ka puli dangle kidi kita ka jingkeli ka ba khaddo namar ngi ba
kan semi bon ki jingklumar ka bede ban thau ya ka sarkar hato lagadon ga jingterwan ki seng riulom ya ka seng congress phin lenya ban thau lang ya ka sarkar bat hato yano pat ba phide ba phin bo pat ka kendon bade ban kentaj pat pi nga tharai pinapai ba wat upai ba ru la angnot ba NPP bat BJP tingi de ban kentaj te ngi kloi ban tre bat kino kiseng dulu ki ba im sngi ban perkhat am tau pai ba ki bim sngi ban weng ya ka pamsap ki bim sngi ban pet ban wan ra kata ka kanum don kanum ko jingye pher jai ban re wa kanyam aktin thale kum ta terte ma daktin pareng yong kata ka social polarization economic inequality mo kita ban ngin pet ba ban weng ya kanya ka pamsap ka balap keba kinong pamsap kimle rancho kinya kali berem nong kio kan bau don pot pai ba bopli munsiono na bapang tambali sumar baru kim don pisa ha buen kita